Ibaro nakaliang kadudasyan Kendra Shillong ipdiang saubai pi syakani katup kubor mataka janmit. Shwa bangin sedang tunginya pai shwa syakimat bakongsan. Kiyo kibayo COVID-19 syaka lai pusat lak tam ha India hadin baladon nyopun riu hajar sau spa nyopu arngut kibayo thamai ha kashisngi riu pu ar hajar san spa san pongut kilong kibalaklat bat kiyo kibayo COVID-19 syaka ar hajar ar spa sau pu prangut ha Meghalaya. Ong Menteri Ketenat Kakuat Kakia ke Sorkar Meghalaya uba AL-HEC baka Meghalaya kala ban sakhi ya ke jingkiu jong ki badon ya COVID-19 ha ubenai nai lur bat risau. Rai ke Sorkar Meghalaya ban pleno ya laitali ki jaka jengok kai perthei na kabenta ki nong shong shnong ka jela na duk ka shitarik unai lur. But Sam President Kari Ramnath Kovind ya ka khusnam National Sports but Adventure Award lingba ka video ha ka National Sports Day snokti lang ka Meghalaya ban rakhe ya ka National Sports Day. Ki khubor babnia Kajingdon ki bapang COVID-19 ha India kalakinjo sya lai pusau lakngut. Kajingdon ki bayo pang thamai ha ka shisngi kalong nyopun riu hajar sau spa nyopu arngut. Katkum katenat kakot kya jong ka Sorkar Pedeng. Kajingdon ki balakot kalakiew sya arpun riu lak sau pupra hajar khandai spa khandai pupra ngut. Kablaken tieu ya kajingdon ki balakot sya nyopun riu point sau nyaw na ka shispa menta ka sngi. Baro ki balayo pang kilong lai pusau lak riu pulai hajar khandai spa nyopu arngut. Katba ka jingdon ki blaklat kilong riu pu ar hajar san spa san pongut bat ka jingdon ki blaklat no haki arpsau kanta bala let no kilong shi hajar arpuwe ngut hakaway pat kalyang sa prangut ki briu kila sha test positive ha Meghalaya negasngi ka blakin tieu ya ka jingdon ki bapang sha ar hajar ar spa sa pu prangut katkum katanat ka kot ka khia nakine ki prangut riu ngut ki de na East Khasi Hills District but arngut na South Garo Hills District. Kajingdon jong ki badang don ya kani gijingpang ha Meghalaya kilong shi hajar ar spa san punyo ngut khandai spa prapwe ngut kila yo ya kajingkot bapura katba shi pongut kila khlat no. Menteri Ketenat Kakot Kakia ke jela iba AL-HEC ila ong baki riu syampang kakot kakia kila ong baka jingpang COVID-19 kan sakiu ha ke jela ha ubenai nai lur bat risau. Habakren bat kinong thok khubor iba AL-HEC ila ong baka Sorkar kala penkre ban yale ya kino ki ding penkyang ban yakun ya ka COVID-19. Shu ila ong ru baka Sorkar jela kan shimlut ya kilat kilenti ban yale persya ya kan ya khlam. For the control and management, we are ready to fight the COVID-19. How to combating the COVID-19 in the state of Meghalaya. We will not take any stone unturned for fighting COVID-19 in the state. Ka Sorkar Meghalaya hinin kesngi kala shim ya ka rai ban sya ban ple biang ya ki jaka jengok kai perthei nadu ka shitarik unai lur kum ka jing persyang. Ka Sorkar kala shim ya ka ni ka rai ha ka review meeting ka jongka. Habaya thu ya ka ni Menteri Ketenat Kakot Kakia iba AL-HEC ila ong baka Sorkar jela kan sapha ban ple ya ka Elephants Falls ka Nehru Park bat ka Nanpolok da ka babut renti ru ya ki kendon nadu ka shitarik unai lur. Iba HEC ila ong ru ba ka komiti badai khmi ya katenat ki kam jengok kai perthei kilayatai sani bha ya kane bar ka Sorkar jela ru kala kren shaphang kane kamat ha ka jingalang bala shem ya kani karai. Tourist spots for the local tourists only. Once again, I want to reiterate it. This is only for the local tourists. Will be open from the 1st of September 2020. Once again, to confirm it, it is not for the people from outside the state. It is only the local tourists within the state of Meghalaya. We are opening these tourist spots only on trial basis. Ka Assembly Committee on Women Empowerment hinin kesngi kala ong ya katenat kakot kakia ban pha ya ka kaipot halor ka jingdon jong ki kenthe ki ba armet ki ba donkam ya ka jing yarap hakaliang ki dawai dashin ne ki we na ki jaka ba hap hapo ki containment zones na ka daw jong ka khlam COVID-19 ya ka ne ka rai la shim hadin ba ka we ka long kame ka ba armet ka ba wan na ka jaka ba hap hapo ka containment zone kala sha kentat ban yo jing thia ha Ganesh Das Hospital ban kha ya ikhlung bat ka bala
penlong ya kani ka long keme bandu ya la ikhun jongka habia kren bat kilat pathai khubor ka chairperson jongka CWE ikong Amperin Lingdo ila ong bana ka jing batai jong director of health services Dr. Amanwar la shai bat sngo thu bakane ka jing jia ba sngo si kam shimla de ban jia satia We have requested the Department of Health to ensure that an immediate study should be made of the numbers of pregnant women who are likely to require medical assistance from containment zones, and that adequate numbers of beds should be put in all hospitals to ensure that there will be no repeat of this unfortunate circumstance. Hadien baka Supreme Court kala penmi ya karai min hakahan riu trik unaitung babaro ki skol ba ki bahap hapo ka University Grants Commission UGC ki haban pendep ya ki exam final semester hapo ka laipo trik unailur menteri katanat pule puthi ka Sarkar Meghalaya uba lakmen rimboy ulaong bakarai jong ka UGC ban pendep ya ka jing penlong ya ki examen hapo ka laipo trik unailur kadang yang hadu menta hakabia debat kani uba rimboy ulaong baka Supreme Court kajuk kapor kala ailat yaki jella da ka baong balada ki jella kimpat kwa la ni patla ban penlong yaki ni ki examen hakni kapor kila ban ai jing tho shaka UGC bat kerpat ban penken ria shaki wei pat ki tarik ki bahadin uba remboi ulaong baka sarkar kan sa shim yakarai hadin beladep banya phliu jingmut bat ki nong panyat ka North Eastern Hills University. As of now, we have not discussed anything with the NEHU authorities. So the stand of the UGC order to complete the exam by 30th of September stand as of today. Has also given the opportunity to the state government if they feel that the exam could not be held in the present circumstances or situation, they can write to the UGC requesting to postpone till the latter date. Then the UGC will expeditiously process that request of the government. Hadien belami bon ki jing ujor na kaliang ki ba halor ka jing bom biang ka rukom penrung kerteng na kabenta ban yo ya ka Aadhaar card ha West Gentle Hills District u Deputy Commissioner uba Garot LNS Dykes ula penlong ya ka jingalang hakaba ula batha ya ki agency badai pet bakin penrung kerteng na kabenta ban yo ya ka Aadhaar card lengba ka jingbut rinti ya ka COVID-19 SOP belapan mi da ka sarkar hakikat to ka nisngi balayo ki ba ki yang lan da ki sngi habar ka khardop jang ka jawai Post Office ban yo iki number na kabenta ka Aadhaar card uba daik sulaong bakitiar kibla ay ka sarkar la pendan kam ban Kampenstead ya ka rukom penrung kerteng ibe itu bibru mana be iki dan meki hadin ini wan ya wan iki hadin kita de klampi da la daga citi walam ye piru implement yaki SOP wito oga enrollment nakliang yang ke district admission hakan gun kopor ye kau suspend enrollment apa post office dia dua kelam dah pembuat ada kecewa habun perkenji yaki SP kuah to yaki ke enrollment. Presiden Kari Ramnath Kovind nekasngi ula sami ki khusnam jongka National Sports but Adventure Award 2000 arpo lengba ka video hakasngi rakhe yaka National Sports Day. Kovind ula sami ka khusnam Rajiv Gandhi Khel Ratna Award, Arjuna Award, Dronacharya Award, Dhyan Chand Award, Tenzing Norgay National Adventure Award but Rashtriya Khel Protsahan Puraskar.
da kabaken mau burom ya Major Dhyanchand u President kari u ong ba ulong unong prat lenti na kabenta kinong ya lekai kari bat kumju ru ya kiwe kinong shong shnong kari hakajuk kapor ka jilla Meghalaya ru kala rakhe ya ka National Sports Day lengba ki program ki ba pher mentapat nginya pet shwa ya ka jinglong jingman ka sun beneng ha Shillong ka jingshit kalong arpulai point r degree Celsius bar ka jing kriat kalong khat pra degree Celsius ka jing singam ka haw kalong khandai phun rieu na ka shispa ha ka por min step bat prapo na ka shispa ha ka por janmit ka jing hap slap kalong arpuway point r millimeter ka sun beneng kan dumlo ha Shillong bat ki jaka ba marjan kan don ru ka jing hap slap ba malumala Shwaban penkut nginya phai biang sa shisien shikimat ba kongsan Kiu ki bayo COVID-19 syaka lai pusau lak tam ha India hadian baladon nyopun riu hajar sauspa nyopu arngut ki bayo thamai haka shisngi riu pu ar hajar sanspa san pongut ki long ki balaklat bat kiu ki bayo COVID-19 syaka ar hajar arspa saupu prangut ha Meghalaya Ong Menteri katanat kakot kakya ka Sarkar Meghalaya uba AL Hek baka Meghalaya kala ban sakhi ya ka jingkiu jongki badon ya COVID-19 ha ubanai nailor bat risau Rai ka Sarkar Meghalaya ban pleno ya laitali ki jaka jengok kai perthei na kabenta ki nong shong shnong ka jilla na do ka shitarik unai lur But Sam u President kari u Ramnath Kovind ya ka khusnam National Sports but Adventure Award lingba ka video ha ka National Sports Day snok ti lang ka Meghalaya ban rakhe ya ka National Sports Day. Te parlok katung ila poi sya ka bakut jang ka thup khubor jingi mata ka janmit hadu bangin dia syam biang bat phila shai ka sngi khuble phi baro. मन की बात माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी भारत की जनता से साझा करेंगे अपने मन की बात रविवार 30 अगस्त सुबह 11